kajing puli na kitab trong prophet Isaiah kalnong menkong kadkhot pasipho hadu pakhat nyo has ngam utrai ukren konong sansyar ka Sodom to sha skor ya ka anyu blay jungi konong Gomora banlay nga shibelien ba kijing kenya jompi utrai kuli ngalangya shonye kijing kenya thang daki belang bat yaki kleng ki khun masi ngam dahun ya kasnam jong ki masi kertong ne jong ki khun lang bron ne jong ki lang shenrang haba piawan pau khamat jonga manusia ban khot ya phi banwan ya kerdam ya ki phalau jonga wat wan ra shu ki jing terwa ki bom lar kam ya nga ngalas ngaujli ya ka tadam dhub unai thmai ka saban ki jing seng ba ngam la sha shu ya ki jing bomman bat ya ki jing le rong ngalai si khat ki nai thmai bat ki sngi le niam kerpang ki pendek ya nga ngam la sha shu ya ki haba pi kner ya la ki kiti ngapai khamat no shawai pila man penbuan ki jing duai ngam tre ban sngam ki kiti jong pi kilati terban dakasnam kisai ya la di ki pen khoi ya la di weng no I kam sniu jumpi na khamat jonga ke no ban le bomman to hi kai ban le ba to ya le ban im hong to kit iki basha ban ben to kam pha miu rai tong to ya dai ki riu kan thei ka ktien jong utrai kajing pulian ang gospel kat kum Matthews kalenong kabashipho kadkhot life saw ter hadu kalenong bakhat wei kadkhot kabaningko wat tharai bangalawan lam ya kajing suk ha ka perthai em ngam syam lawan lam ya kajing suk Henry ya ka wait lam ngalawan ban pen yeshut Eki khun shenrang bat lagi kepa Eki khun kan thei bat lagi kemi Eki persa kurim bat lagi kia kurim Kinong shun ki basniu tam jong ubriu Kinlong ki bah yeng hasem jong u Utak bak ham e yalau kepa ne ka kemi ban nga dawa ban long jong nga Utak bak ham e yalau khun ne ka khun ban nga dawa ban long jong nga Utak bomba yala ka dingpna bat ubam bot nga dawa ban long jong nga jar ba tengkai ya la kajing em undo ya ka jar ba pha ya kajing em na ka banta jonga un tengkai ya ka uta ba pediang e phi u pediang ya nga ba uta ba pediang ya nga u pediang ya uta ba la pha ya nga uta ba pediang yu nong lam ktien ublei namar ba ulong unam lang ktien ublei mun yo ka bai nong jong u nong lam ktien ublei uta pat ba pediang yu ri hop namar ba ulong uriu hong unyo kabainong jong uriu hong utawa pediang yu nong lam ketien ublei namar ba unong lam ketien ublei unyo kabainong jong unong lam ketien ublei utapat wa pediang yu uriu hong namar ba ulong uriu hong unyo kabainong jong uriu hong ndau jisu ladep sneng yaki khat armut kisenran ulam mi nakata kajaka wadwal lek banikai ban yalam Haishnong Juki ka gospel jong utrai